lai stang mas Bakhuid nomor lai spa lai pusa lai spa lai pusa. Ang ningiyalum iyak menautra Wan ay lakangu lakadem haduan You play triken radu nong wu nong tau Ubait basumar yangi Triken radu nong wu nong tau Ubait basumar yangi Ilong si para hautrai Jesu Christ Sing itong utrai ayangi Utrai sabdiang jing leki jongi Ladangi ya ibat iman Utrai sabdiang jing leki jongi Ladangi ya ibat Abaduan jingtyrwa la jingknya Ang tapikin mau bapisun ya kilom Ila jingtyrwa batulet banyasu Kumtakin ang utrai Ila jingtyrwa batulet banyasu Kumtakin yang utrai Jesu Tongi naiti hautrai yagi jingang nur jangi yagi pop jangi yagi jingtuna jangi yagi jingtala jangi ngidang yusno naga jimpule naga kitab Daniel yaga jimbabe barga jingsosi jangi paid Israel namarba kilale pop Kila dono yaga temple Bakhuid jangi habangi im hakapop ngidu yaga jinglong Khuid jangi ngidu yaga jinga naga jingim jangi ko himan ko para haga neka ayom Lent
Tongen rai kut nadu ka donut ban wan pai shau trai ban ino ya ka pop sange shipar ban kuslai halaka donut ka men siam ya ki pop ki bangilale trai Jesu ngilang ginong pop map yangi sait kud yangi na bahar ki pop ki pangilale nga pala hau play badon bor baro berhapi ko himen ko para mangalale pop shibun da ki jim parkhat da ki tin da ki kham da ki jingle kale da ki jingle palat janga da ki jingle palat janga da ki jingle palat pakrao janga Namar kata, ngakar padi ka Maria Bakhuid, kabayay sa katay soti, ya ki angel bat kirikoy, badi pi ko himen ko para, banduay na kabindadyo nga, how try ublay jungi. Ublay badon bor baro nis senayangi, barandala mapigi pop jungi, unyalam yangi, shaga jungi mbam jikut. Amen. Strike and rod go blaze yangi. Strike and rod go blaze yangi. Trisuma go trisura go long benim jongi benim yangi. Strike and rod go blaze yangi. Strike and rod go blaze yangi. Trisuma go trisura go long benim jongi benim yangi. To ngin niya duway. Yay duway nagabinda bahar ke jingdumu babajangi. Duway nagabinda ki bapangi pashitam na padeng jangi. Duway nagabinda ki basnosi. Duway nagabinda ki kina badan ha padengi exam. Ayu try unang pen start shushu yaki. Koblay may ubalahi kayangi ban penshitom yakamet bakan kia kamen siyam to hangi to ay hangi yakabor ban kiar nakapop barra barka jinkalain ka donod ban pendep yaki hukum ga jingir jame da utrai jangi Jesu Kristukon jame uba im bat sanshar renkat badme haga jingelang kawe jangamen siyam Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na kitab Daniel noi tulupa. Nong makandai kot wasau bi hadu shipau. Ngaduai atrai ublay bakraw bad uba ipeng uba bad ia kejutang bad ia kajing ba isnei bad kito ki ba u bad ki barakhe ya ka hukum jong u ngilale pop bad ngilale bomdei ngilale runar bad ngilale persya da ka ba phailandet na ki hukum bad ki an jong me ngim syam la sya skor ya ki syakri jong me kinaya tulupa ki bala kren ha ka kerteng jong me ha ki siem jongi ha ki nong san syar jongi ha ki paten men jongi bad ha ki jaj ben reu ba ro shitelo
Hame kutrai kadon kahok. Henry hangi pat ka jingle rai. Kat hadu kane ka Sngi. Ha kiba syong hajuda. Ha kinong syong ka Jerusalem. Bad habarok kipai Israel. Kibadan hajan bad kibadan syajengai. Ha kaleng kiri. Ha kibamela pensapret yaki. Namar ka jingset kala jongki persya yami. Hangi kutrai kadon ka jingle rai. Hagis em jongi. Hakinong sensya jongi. Bad hagik paten men jongi. Namar ngilale pop persya yami. Hau try ublay jongi. Kadon ka jingma. Bad ka jingisnei. Namar ngila haram yu. Bad ngim syam lakongo ia kasur utry ublay jongi. Da kababot iki an jong kiba ulai hangi da ki syakri jong kinong ye tu lupa kaktien jong utrai Isongo iau blei. Sam nhiều phụ kendai. Nombar nhiều spa sap hundriu. Nhiều spa ndru pusau. Mentakin kata kaya kababian, mentakin kata kasih cing penim. Ya roh you try, Christ Jesus, yang jai ban sia
ngap ka gospel jong Utrai undon reng khad bat phim. Ringkat bat piru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid khat kumu Lukas. Ka buram hame katrai. Te kunta tolong kibas ba isene kumba upa jumpi ulong uba isene. Wat bishar yakiwe baduble un bishar yapi. Wat penrem yakiwe bad uble un penrem yapi. To map yakiwe bad uble un map yapi. To ay yakiwe bad uble un ay hapi. Pinyo ya ka jingteo kapapura ka jingkat kabapahu. En tinyan hakikti jumpi kadba kila banyam. Da kaju ka jingteo bapiteo yakiwe uble unteo pat yapi. Ka gospel jong utrai Ka jingtyrwa yame ku Chris. ko himmen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Baro artelige jimpule mendakasngi kayalam iyengi ban sotu bat puson bat trang iya ka jinglong jongu ble ha ka jingim jongi. Ngila yosngo ya ka jimbabe jongu pait Israel ka ri Babylon na marba kila penken ya ka hukum jongu ble bat kila kentait ya ka sur jongu ble ka ba wansha kila baki nongya tulupa bad kila yait ya ka linti la jong minda ki shong ha Babylon bad ki snausi bad ki babe bad ki kinmau ba uble ulong uba isene bad ubam jusange ban id Henry ka pop jongki ka pelong yaki ban babe bad ki stang ban snow shirke ha ka men siam jongki ha ka donu jongki namarba kila jingaino na uble haba uno ubriyo kano ka briyo ba kendai te ka sur jong uble kendai te ka jingi kai jong uble bad ki yahdi ke lendi la jong uso jong ka jingle kalong jingla rain bad ka jing snow shirke bad ka jing snow ping halor ke baro saudong kin snow kenja kin snow marwe haba uble omdon ha ka jingim jongki bad u Daniel u batai shai kadar ya kata ka jing snow jongi pait Israel namarba kilale pop ka pop ka wan rung hangi habangim tre ben yard ya ka hukum jongo bale habangim tre ben yomad ya ka jingisne jongo bale habangim tre ben shashkor ya ka tin ka bapasyaw hangi naki posh ki por lembah ki jingto Bakhuid pat ka jingi kai jonga balang bad kila du jingkarmen bad kila shong marwe bad kila yam bad ki ong tang ke jingla rain suda jingla rain na marba kila longi pait badon burom bad kila longi pait badon bor bad kila longi pait badon nongya tulupa bad kila longi pait badon sim henre minta kila du nadong shadong yakita kila longi pait badon kai temple bakul jango bale henre minta kim don jakaban mane ya ubale kila shong harud wa Babylon bad kila tidia ka shadem bad ha ka jingla rain kila yam bad kila ong bade namar ka pop ka ba kila le ki long kumne menda bun sin ko himman ko para ni shait yoi ki bryu
badon buram ni syait yui ki beryu ki basarong ha ka jingim jongki na marba uble ula kerku yaki ki hiar na kata ka jing sarong ki hiar na kata ka buram bad ki stang ban snau la rain ha ka jingim jongki ni syait yui ki inga sem badon buram ki hiar na kata ka buram bad ki snau la rain ha ka mat ki paid ba ni syait yui ki ri ramba bad ki longomi ki kon samla badon buram haba ki la klat ya uble haba ki kindai dia uble haba ki la yade ki lindi la jong ki poi pen ban shaga jing la rain ni yo i sau dong jongi ya kum ki ni ki jing jia kumbala yo i kumbala yo mad yo pai di Israel ha Babylon padutrai u kot u weringi wai pai wai lemba ka ne ka ayom land ban snow kordor but kain kordor ya uble ha ka jingem jongi ban snow kain kordor ya ka tin ka ba wanshingi na ki posh ki por ha ka jingem jongi ban kain kordor ya ka sur jong uble knamba nginom sa jing la rain knamba nginom ngob ha ka jing la rain knamba nginom snow si but babbe halor ki jing le pala jongi badutrai uble wong ngi haban nang snautu ya ka jingisne ka jomu ujisu kran shai ka dar yangi ngi haban isne yakewai ngi haban kindiu buram yakewai ngi de ban penbiang yakebe kumbang itrang ban yo ha ka jingem changi ngi de ban pen kadang yakewai da ka jinglom ba bha jangi da ka jingko jangi da ka jingisne ka jangi kenamba ngiru nginio kajuka jingtau na ublai ha ka jingim jangi ladangim tau yekiwai ladangim kain koridor yekiwai ublairu unnam kain koridor yangi ni haban stang yang kane ka jinglong na du ki inga sem jangi ulogo udeben kain koridor ya kalog kadeben kain koridor ya ulog kikun ki deben kain koridor ya kimiki pa but ki kimiki pa ki deben kain koridor ki kon jangi kadbang idang kain koridor kadbang idang id kadbang idang burom ubleru un burom yangi negata ka daw ka gospel mindaka ha ka gospel mindaka sngi uji suong da kaju ka jingtau bapitau yakiwai ubleru un tau pat iapi ni haban nang tau burom yakiwai ni deben kain koridor yakiwai ni deben nang ban burom yakiwai da ka tin ka tele jangi da ka jing snow jangi da ka jing perka jangi da ki kam ki jam jangi kramba ubleru untau burom yangi ni don kam ya ka jingit burom na iwei pa kam dame halaka jangi ingkasen ladangim nang ban burom markeliang ladangim laban nang ban pendrit hakamat kiwei ubleru unum kain koridor yangi hakane ka Portland tongin nang pai shau trai da ka ba pen bet bat pen rendi ya ka jingim jangi haka bangistang nadu ke yinga sem jangi kato ngilong ki ba pen mong ya ki bayid ba toin jangi da ka tin ka telit hato ngilong ki ba pen la rai ni ki wei da ka jinglong jangi tongin sange ya kum kita ki kam stang ban snautu ya ka jingisne bat ka jingit bat ka jingkuin ka ba utrayu kemilen dinangi kramba ngindup laban pen ba shushu ya ka jingim ka jangi try jisu ngilong ki ba talot bar ngilong ki ba smosi ngilong ki ba jingai na me pen ba shushu yangi pen ba ka met ka pa jangi pen ba ka men siam jangi pen ba ya ka jinglong jangi bangin dup teo burom yakiwe bangin dup trang ya ka jingis ne jame bangin dup shashkore me bangin dup yaid ya ka lindi jame bangin yo jingkarku ka jingai karhai pahu pahai halo jangi halar ki inga sem jangi ha ka jingi men siam jangi en ya ro ya utrai Jesus Christ Chenam la chenam amen.
tangin yang bangin pla ya ka jingait ka jangi nganget hau blei upa badan bor baro unang tao ka beneng bat ka kindau bad hau Jesus Christ ukun ba marwe jangu utrai jangi ya ubala punau mensiem Bakhuid ya ubala khana ka Maria teisodi ubala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu ula yap la tep yawu ula kiash akibaya haga Sngi kabalai ula mipat na kibaya ula kiu shabene ushong shakamon ublay upa badan bor bara nang da unwan pat ben bishari kibayim bat kibaya ngangit hau mensiem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasila kirikuid haga jimap ikipop haga jimi pat kadon daga jingim bam jikut amen. Lai spa in your po. Lai spa in your po. Lay Bakhuid đốp giang snow Phah ching ai ti bang jingtyrwa wine bad pu bali pernai ba u ba jo me u ai jingtyrwa la ki donut da ki ti jong u leng do lem kamet kasnamu Chris yang ko trayang ibaro to ya duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jumpi kallong ka ba pediang hun hau ublay upa badan bor bara To try pideng jingkinya nak di jongpi nakabanta jiro kuburam kerteng jong u keci mentoy yangi pada kabalang Bakhuid jong u barok kuwe. haka jingisene ko trai to pediang yakini ge jing duai jangi but to pelai na ge jingkring bakencha perte yakitu ki ba mesha ban chikri ya ge jingmaya bakencha beneng da ukris utrai jangim utrai undon rengkad bat pim Rengkat bat piru. to kentiu ialah kitonut Ikan tiu yaki shau try. tongin aingu ya utrai ublay jangim Kasyong hok bat kadai. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badde ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu ka dem jangi da ka jinglen lade kanamban pindu bor ya ka jing sarong jangi ki nong pop ban penlong yangi ki nong pertubut ya ka jing spoon jame haba ngi yailem ya ailem ya ga jimbam jangi haki baduk bat kumda ngi pendon buram yame rengkat bat lin baki angel kadbang ngi penbana da kawe ka sur ya ro Bakhuid, you try. Bakhuid, you break it back. Rain, but we'll take it up. Da kuram jome. Why, sana shadro. Why, sana kemku. Why, sana.
kan ko para hagan ega por ka bakentang ka Bakhuid tongin van rahau Jesu ya baro ki jingang no jangi ni duai na gabenta ki barake ka sngi kha ikan mauro Father Lijo barake ka sngi kha men takasni na lor bai pang istom ni IT ai ba indip yo jingkoi jingkia pura ni duai ru na gabenta ki kina badon hapdeng exam ai ke jimpen slay jung men siam Bakhuid kanang pen start shushui ki pen kin mau bha ya ka baki pule ki kin ge pen kare duai ru na gabenta baro ki bashimenta retreat ka baki leit pai shala ki ingkasem kilong ki badap daga boru men siam Bakhuid duai ru na gabenta ka Bible convention pautrayin pensle ya baro ki kun ki bawan ban snap ya kakti nu trai da ka jing riu pale da ka jing trang tongin kerpadi au trai pan pensle ingi baro da shisha melong u Bakhuid ko trai katemei jong ka jing koi barom namar kata ni kerpad yeme to pen kuit pen kentang yakini ki jingtyrwa jangi da ka Phah ya umen sim jame kum ka je halo jangi bakin kelalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi o Jesu Christ hakapor baladino yawu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yawu badulai halage sentran u ong toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benta jumpi Hakaju ke rekomendala le bam ula shim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ya ka hala ke senran u ong to shim bat di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi pa naga benda ki babon naga benda ka jingmap ikipop to le ya kane ban kan mau ya nga Kosnam bakardor jango Chris to pen koid ka men siam hadem dim pen koid pen koid pen kia yangi yada yangi na obaman kajing maya jong kajing et kata sin bangi bandu namar kata ngi ke bapen mendaya ka jingia bad ka jimi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upo janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi dai ngoidem namar mela new yangi ki babit ben yang hakama jame bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me bangi ke bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngilong ki bala penyat le kawai da umen siyam Bakhuid token mau ko traya ka balang jame kabala priyang hasotala ka partay bato pensiona ya ka ha ka jingid renkat bado Francis Phah Bakhuid jangi Father som administrator janga diocese Father Wilbert Marwain bishop elect but baro ke lingdo but kirinium to kan maulem ru iki himen ki para shinrang bat kinde ki bela yotia da ka bakarmen ya ka jimmi pa but ya baro ke bela klat no ha ka jingis ne jame to pediang ya ki shaka jingsha ka kuma jame to isne ngi baro ngi karpadia me Barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jango belai u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baru ki Recoid ki bala pens ngabaya me pateng la pateng
ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ke jingim bam jikut but bangin ro but pendon buram yame da ukon jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhawu kanlo hame ublay upa badan bor ha ke jingelang kawe jungumen siem Bakhuid baro ka buram bat ke jingero junom la junom Amen. Tangin duway kumbaw Jesu lahi kayangi nagabinda para ke jingtumo kaba ngibuhag kamajango duway kerpangro nagabinda ka Bible Convention ha kanega singit sa jain pautrayon kerku kardo ya baro ke bawan chiminda kopa jangim ubaha pening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumbaha pening to ayang iminda ka jimbam jangi kabahala kasngi Bato maap yang ikrang kanjangi, kumbangi rungi maap ya kabalis niyo yangi, padwat elam yang isya ka jimpan shoy, and ray taplahit yangi nakabasiniyo. Toplahit yangi karpat ko try na ki jinx niyo barra, hagi jinx bun jamme, to ay jinx suk jinx sign hagi sngi jangi, krambada ka jingarap ka jingis ne jamme, ngin light bara bona ka pop, bangin yo jingida na ki jing jinjar barra, kadbang idang ap kami lendi ya ka jingkarmen Bakhuid, But kajingwan pa jong nang penim jangi u Jesus Christ. Namar kachome kalong kaima, kachome kabor kaburam, junam la junam. Kotrai Jesus Christ, may bela ong haki apostol jame, kajingsuk ngai happy, kajingsuk janga nga ai happy. What pede ki pop jangi, Hendra ya kajinge janga balang jame, but haga jingspon jame, to ai haka ya kajingsuk, but kajingetale kawai katkum gamon jame. Mame ubaim badabasensya junom la junom Amen. kajing sugutrai kandon barabor rengkad but pi Rengkat but pi. tap ta kajing edutrai tongin yai markeliam Ko kulang bro me baki doki po Hakami ukun lambro jango belai. Hakami ubakit na ka pop janga parte. Sukito ke bela korsha ka jing kawai jango ukun lambrot. Ko kanrat nolong pasang hok pemendrung po kayeng junga nareshi ong tang dekaktien ke mensim junga sakya hi. Kamet kasnam jango Chris kan riang asya ka jingim pam chukut.
minian mensim. Ko Jisu jonga ngai skem ba medonteli haka sakramen kutam keduan. Ngai jame nolor ki baro. Ngatrang ba menwan apoka mensim jonga. Namar ba mentakum ni amlaban pedeng eme haka sakramen Bakhuid. Tuan apo kadonut jonga haka jinglong mensim. Ngapiam yame ala kadonut ngapeniso ila debat me. Pasya men klasu name. Ngamani yame Banya ijame Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Mewan ban ngoyanga Namar me isisya Try Jisu. Yes no ngo yame ngimane yame ngi ro yame. Na marba mela wan shong sa hapo jongi. Mela wan ban snap isune yangi. But mela teo yangi. Kumki kon jame. But me piam yangi. But me ay bindalang batni. Ban shimbenda hakene ka. Met bagas nam kaba mela aiti na ka binda jongi. Karko kardo ko Jisu yangi way pay way minda. Karko kardo ya baro mangi ki bashimenda hagane ki Eucharist Bakhuid. Wadladang imlaban pediang yame minda. Gitrang yame nadu ka donur. Mena pen kadang ya ka jingdon kam jaga donur ka men siem jangi minda. Mena pin biang ya ka jingdon kam jaga met jangi. Ngipang ngishitom. Karko kardo ro iki kon jangi ki badan hapanengi exam. Ay bagindo laban top hai ki exam. Gindo pass bahaya ki exam kabagidang yale minda. Karko kardo ko Jisu ya ki bapangi bashitam. Karko kardo ya ki bareke ya ka sngi minda gasni. Don bon ki kon ki bareke ya ka sngi ka. Ay gidang yo jinga e jingar ko halo jangi. Bakin ya betangi ki kamba bhaga jingim jangi. Karko kardo ya ka Bible convention. Karko kardo ya baro ki jingang nur jangi. Karko kardo ya baro ki kon jame ki bela sakama. Ay bakin awan pai shame ko Jisu. Ay bakin kin mau yame ko Jisu. Bakin nang yo mari ki jingisne jame ko Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. I bore in Jesus, I bore in Jesus, ben slay in Jesus. Ben koi, ben kia in Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Tong in nia duai. To ai bakanega communion Bakhuid ko try kan pen kuid yangi neki kamba men but kan pelong yangi ki nongyo binta haga jinkamen pening da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengkad but pim Rengkad but pim. Ngu ya ka klejam be karpadi ka jingkar ku na utrai
to pen scam yaki donur jangi ringe jame kotrai ngi karpan but to pen kalain yaki daga bor janga jinga e jame bakin yaine haka ba karpan yame bakin bashida bakin long bashida haka ba eat markeliang da ukreso trai jangim Amen. Ublay badan bor baro en karkuya pi upa baro kon baro men sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban penbana ya ka kubar babha jango trai da ka jingim ka jampi Isungu yaule. Nomor san pusan. San pusan. Jisu halording pra melaya namar jonga akad no me isyanga melasya hadu kata Kun ham sim Bakhuid kumbang lolang haba Nyngkong kumju mentau barabor jenam la jenam amen. And your right try Jesus Christ nam la jenam amen.